Jingsngewpang. 6000 tiket. Rung beit shitu shapoh, shad beit jling, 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 jling. Rwai wakon. Ka jingsngewpang ïa u. Uff. Lada dei 10, 20,000 tiket ruh nga leit beit. Ka jingsngewpang ïa u. Ñiew nei. Ïa kum kita jingsngewbha hangne hapoh pyrthei. Hadien ba la pynkut noh ïa ka jingleh kmen Cherry Blossom hapoh Meghalaya kaba la pynlong ha madan Kurkalang, la saphriang ki video kiba bun rukom ha kaba ki la ïashoh ïadat kaba don jingkulmar ha katei ka jaka. Bad ha kane ka jingleh kmen ki paidbah ki la ïatuid na kylleng ki jaka, ym tang na jylla Meghalaya hynrei ki don ruh kiba na bar ri bad ki don kiba na bar jong ka India. Khamtam kito kiba la shah khot sngewbha ha ka sorkar Meghalaya kiba dei na shabar jong ka ri India. Ngim ngeit pat ba ki lah ban set ïa ka jingïohi da la ki jong ki khmat ha kane ka ri ka jong ngi, kaei ka jingjia, kaei kaba long, kaei kaba man haba ki wan ban rwai sha kane ka jaka. Ka jinglehrain ka long ïa ka jylla Meghalaya hi baroh kawei lyngba ka jingdon jong kine ki jingjia kiba krum kram. Ym tang kine ki jingjia hynrei ki don ruh ki jingduh noh ïa ki mynsiem briew kumba phi la ïohi ha kiwei kiwei pat ki rynsan social media. Hynrei halor jong kane ka jingpynlong jong ka sorkar Meghalaya ïa kane ka Cherry Blossom, la mih kynsan uwei u rangbah ban kren shaphang ka jingpynlong jong ka sorkar ïa kane ka Cherry Blossom da kaba u kren siat. La dei ban pynlong man la ka sngi ïa ka Cherry Blossom. Bad u ong ruh nga te ngan leit beit namar ka spah hapoh Meghalaya ka dei kaba shu tuid hi, ngim donkam ban trei shitom. Une u rangbah u la kren da kitei ki kyntien kum ban kren siat ïa ka sorkar Meghalaya. Namar hapoh Meghalaya ngi don shibun ki jingduna, ki surok, ki lynti ki syngkien kim da biang, ki skul, ki jaka pule kim da biang, ki don ki jaka sumar kiba dang don shibun ïa ka jingduna. Hynrei une u rangbah u la kren ba hapoh Meghalaya baroh ngi la biang lut na dong sha dong. Ngim don shuh kano kano ka jingduna. Dei na kata ka daw ba ka sorkar ka sa wanrah man la u snem ïa kine ki jingleh kmen ki jingleh sngewbha namar la i kumba kane ka jylla ka la biang lut na dong sha dong. Te kumno paralok sa shisien. Ïa khlaiñ nam. Te kane ka por nga ruh kumjuh nga khlaiñ bad nga la sngewthait, nga la sngewjrem ka met ba nga la wan shad, la wan kynthih ha kata ka Cherry Blossom kaba la dep jong une u snem 2024 kaba best bha. Ka jingmucha te ani hai hai. Jingsngewpang. 6000 tiket. Rung beit shitu shapoh, shad beit jling, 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 jling. Rwai wakon. Ka jingsngewpang ïa u. Uff. Lada dei 10, 20,000 tiket ruh nga leit beit. Ka jingsngewpang ïa u. Ñiew nei. Ïa kum kita jingsngewbha hangne hapoh pyrthei. Ka jingsngewpang te phi. Tang hapoh jylla jong ngi sha ba don ïa kum kita ki program kein, kum kita ki festival nalor baroh baroh ka pyrthei baroh kawei hi. Ba tip ba kane ka jylla ka dei ka jylla kaba duk kaba wan ha kane ka ri India kaba ar mo. Bad la kata ruh dang lah ban khot da ki nongrwai, da ki celebrity kiba nabar, international celebrity mo, kumba ju ong da ka ktien phareng. Te ha kum kita ngin ym leit te phi longsep ei em ïa ka jingim, ïa ka por, ïa ka spah jong kane ka jylla. Kat tang biang ka por bad kat kane ka spah jong ka jylla ngi leit bret shei. Nga te nga da sngewhun jrut hi. Haba nga poi hangte nga ïoh ban shad, nga ïoh ban khuslai kti kjat bad ngi o, ui tu. Akon, ekon mo, ekon. Jingsngewpang te phi. Ka jylla jong ngi bun bah ki briew ki ong duk duk em. Tang nabar kane i duk. Te phi rung shapoh kan phin sa ïohi. Ka spah jong kane ka jylla te phi. Ka pahuh ka rhai. Ym lah pyndonkam shuh. Peit ki surok ki lynti syngkien. Naduh ba wan kane ka sorkar jingipang. Baheh baheh ki surok. 20 phut, 30 phut, lai saw tylli ki kali lah ban rung ban ïaid ban mih. Ñiew nei ïa kum kine ki nongïalam jong kane ka jylla kiba pyrkhat na bynta ki khun samla ban pynsngewbha, ban pynshad kmen, ban pyn-enjoy. Te mynta hi nga kwah ban shu pynsngew lang ïa phi ka jing-enjoy jong nga. Ba phi sngewbha kham ïa poi re. Da ki phew klur ki pynlut kane ka sorkar ha katei ka Cherry Blossom. Ka jing-enjoy kumba lah pynlut pisa em, kumta hi enjoy. La dei ban pynlut shuh shuh. La dei ban pynkmen shuh shuh. Dang duna ba poi ha katei ka Cherry Blossom. Ha katei ka jaka, ha Kurkalang, ha madan Kurkalang mo. Ka jingsngewpang te phi. Ha kane ka jylla jong ngi ki bun ki nongïalam kiba pyrkhat na bynta ki jaitbynriew, na bynta ki khun samla jong kane ka Bri Hynñiewtrep. Kiba kwah ban pynsngewbha beit, kwah ban pyn-enjoy beit, kwah ban pynlamit ha ki kam babha. Ha kane ka juk kaba mynta mano hi ban wad ïa ki kam ki jam, kam sorkar, ki kam ai pisa. Shu pynlut beit ïa ki, shu pan beit na i mei i pa, shu khlong beit hangto, long beit kumto khun jynring, khun mata. Pan beit na ïing, dih man beit na ïing, leit beit Cherry Blossom, shad katba mon, enjoy katba mon, kyrshit kjat kti hangto. Ka jingsngewpang te ma. Hai da hai. Ki dei pyrkhat bha hi pat dei ban pyn-enjoy pynsngewtynnat. Shong shi shong ïing boring em. Ka kam ka jam ruh ym ïoh hi ruh, ym don ka duna. Ha kane ka jylla ka sorkar ruh ym leh um leh re. Ai da ka jingsngewbha pynkmen ïa ngi ki paidbah, ïa ki khun samla. Pyn-enjoy beit hangto. Ym leh re. Nga te 6000, 7000, 8000, 9000, 10,000 ruh nga dang sngewtynnat ka tiket. Jadi ba 20, 30 next mo. Wanrah kham biang ki celebrity. Ban wad ruh kham bit shuh shuh, dang don tharai, dang bakla nga te ym da kham tip re, ym da kham kynmaw ki nongrwai, international nongrwai, celebrity na shabar. Tang ba tang sorkar hi tharai ki ïa kham ïa tip bha ïa kito kito ban wan ïalam biang sa shisien kham bit kham biang. Ngan leit biang. Ngan shad ngan kynthih. Kiba ïa shoh hangto mat ïa shoh, kiba ïa dih hangto mat ïa dih, kiba ïap hangto mat ïa ïap. Te ngan leit beit. Jing-enjoy te phi. Phin ïoh nei kum kane ka sorkar. Kaba pyrkhat ban pynsngewbha ïa ngi ki paidbah ki khun samla. U jingmurcha te. Te kano jingtharai ym don shuh ba duk uwei ruh kane ka jylla jong ngi. Baroh suda. Crorepati suda nongbylla ruh ym don shuh kane ka jylla jong ngi da. Ki wan te ki nabar ki bar jylla ki dkhar wan trei wan ta hangne. Ym don kam ban trei. Jong shu bam beit enjoy. Dei pynmih beit kum kine ki program festival ha kane ka jylla man ka sngi. Dei man ka sngi ruh nga leit beit man ka sngi leit enjoy leh. Jingpang te phi. Ki briew ki ong hana, donkam ban pynroi ïa ka pule puthi, donkam ban pynroi ïa ki surok ki lynti syngkien, donkam ban pynroi ïa ki kam ki jam. Nangli kito kito. Ha? Nangli kito kito. Peit ki nongïalam jong kane ka jylla. Ki la sdang ban ïa tymmen, la sdang ban hiar kata noh kata. Ki ap enjoy em. Enjoy lang bad ki ruh. Lashai lashisngi sa kano te sha la leit. Khlem da enjoy ka spah pyrthei, khlem da enjoy ka spah jong kane ka jylla, ka spah ka phew jong ki paidbah. Lehnoh em. Bynnud em ki ruh. Ai lad sa. Te ma ki ki sponsor ban ki ap pynbeit, ki organize ïa ka festival, te ngi ruh ngi ïoh lad em ban ïoh leit muja te, ban ïoh leit kynthih kyrsut kyrkait hangto. Da la kham shuh lei kwah sa ban ïa kawang kti kawang kjat. Jingmuja te phi. Ym nang batai shuh. Lada ka jrem ka met ka phad, oh, la thait. Uff, sngi sngi te ap shong thait hi. Donkam hi re ban da bylla trei shitom than ha kane ka jylla. Ka spah ka phew ka shu tuid hi beit kumne kane ka jylla. Bad kane ka jingriewspah jong kane ka jylla te ne ïakren. Uff. Ym lah ban mutdur.